Ki briew bym lah ban ithuh ki la leit buh da u bom IED ha kawei ka pla ïong ha khmat ka ïing u Ma Nehlang Lyngdoh, uba dei uwei na ki heh spah bad MLA barim ka jylla hajan ka Ïew Umsning. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, la ong ba ki pulit ka Ri Bhoi ki la ïoh jingtip hynnin ka miet ba don kawei ka pla ïong ba la suba ruh ba don u bom, bad marmar ki pulit ka Ri Bhoi hapoh ka jingïalam u Senior Superintendent of Police u V S Rathore ryngkat u Bah Orville Massar, Additional SP, ki la hiar sha katei ka jaka ban pynlong ka jingtohkit. Hadien kumba katto katne por, la wan poi ruh ka kynhun K9 bad Bomb Detection and Disposal Squad, ha kaba ki la pynthikna ba katei ka pla ka dei kaba la don ïa u bom IED. Bad da ka jingtrei shitom jong ki pulit, la lah ban pynlip noh ïa u ha ka por kaba biang. Ïa utei u bom IED la shna da kaba pyndonkam 4.7 kilo u gelatine ban pynbthei, 10 tylli ki detonators, bad kumba 50 tylli ki nar rod lyngkhot, bad baroh kitei ki tiar la kurup na Umsning Police Station katkum ki SOP ryngkat ki lad jingïada, bad kam shym la don kano kano ka jingjulor ne ka jingduh ki mynsiem briew ha ka por ba pynlip ïa utei u bom. Na ka liang ki pulit ki la register mukotduma halor katei ka jingjia, bad haduh mynta ym pat lap satia ban tip ïa ka daw ba ki runar ki leit buh bom ha katei ka jaka, bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. Shuh shuh na ka liang u SSP ka Ri Bhoi u la pyntip ruh ba ki la sdang ban lap ksai ïa uwei u briew ba don kti ha katei ka kam, bad ki pulit ki dang thwet ban ïoh kem ïa utei u briew ba suba don kti ha katei ka kam. 7:30 PM we got an information that there is an abandoned bag lying in one of the buildings in the Umsning market. So based on that information, we immediately rushed the team. The bomb disposal squad came from Shillong. The K9 squad also came. And after taking all the precautions as per SOP, we found out that there was an IED, most probably using gelatin as explosives and electric detonators. So it was defused successfully by our BDDS team, and we have seized all the materials, and investigation is going on. We have a suspect. We are trying to arrest him as quickly as possible. Not yet, but it is highly likely that we'll pick him tonight. Too early to comment upon that. What was the motive behind doing all this? But we have a suspect. We are trying to pick him up. It can happen anytime soon. So we are on it.